She's the it girl, she can't control it. She has it. Aku beli di baru nak school, but akan kapur nak sekolah ban pernah bala penuai bat perkut no ya ka annual sport meet jongkan Nomiwell Memorial Secondary School Nongpo kubule. Ka annual sports meet kabalais ngi jongka Nomiwell Memorial Secondary School sajer Nongpo kalapoino siya kabakot menta kasngi ka arpo pratarik yayong arajar arpo lai. Ha kani ka sports meet kabalais ngi la penlong yaki jingye kop le kai bapher ba kentop nadu ki indoor ba ki outdoor games ha ki jingye shim benta shirham jong ki kena school. Ya ketika annual sports meet lawan ban penhap perdano dau MDC kan Nongpo constituency ba Balaji Rani haka jingdor rengkat urang ba shnong kan Nongpo ba Sylvester Mensong headmistress Monica Baisha lembat ki nong hikai ki kena school bat ki kmi ki pa jong ki kena school ki balawan ban saki ha ketika sngi bat nakaliang ki bor penyat school kila samru ye ki khosnam shiki nong job ha ki jingele kai bapher ha ka ba ka red house kala ra ye ka nam la du bat kum ka jing ai mensie me ki kena school la samru ye ki khosnam shimen Hama kinong ikai ke jompi ki kwa epi ban penlek kai sport ka kamrom ke makongson ke jompi kalong ban ya shim benta kata kane ka makongson ka jingjob ban ke jingrem kawan hadin ndai ka makongson kalong ka jingshim benta ke jompi ha kata ka jaka ka ba kinong ikai ke jongi kila ha ini kata kane ka makongson na ka benta ke jompi bat kata ka penpau ya ka jing kongu ke jompi kabaan kan penla aru ya pi ban smotu ya ka ka ba ma pi kila banle ha kata kasap ko bo ble wa ai pi namar bale bakhambun ki khna ha ba ki ngohikai ki pha ki humwok lane ki pha e pi banle e ro no kam ni khamri shedin ha ba phiri shedin phin nomla bantip la phin la ne em ban le ta kam ane lada phin mi se khamat ban sim banta kan penla e pi ban song thu ya ka bor bang pi dan kata kade ka bakong sang na ka banta ka jompi ban nasuru ban ong ni pi kum ki khna ki barit ki badam khi dam sang ha ka jinya denti ki jompi ha ka jin im ki jompi kabakongsan ya ki khna ki barit ki jongi kajing le kai sport ka jompi kade shri banta na kaba video ya kajinang kajing tip bro kajing le kai sport is a part of life and is a part of education kade shri banta ro na ka banta kajinang kajing tip ki jompi na gamao ka por ka bangi dang school rep Ashnong Nim da yolat ya gini Nim ju yolat banong balik lekai sport lane ban lekai basketball ban lekai race kiwi ki lekai nim ju yo kabayo mangi kade kenjat ball lekai point kita ki lekai tarik ki jumi Henry menta ni smodon box shibun ba ki school ki jumi menta ki la persang ban ai ke platform ya ki kena ki jongi ban kinla ban ngobu lane bakinio ya kata kerensan ban sei ya kasap ke bamaki hidan kalau ke bakongsan hadu kata ba school bangin shu tnian ya ki tang ya kata ke jing start ke kuat Henry ni deiru banio ya ke jing start ha ke bayadei bat kasap ke boble la ayengi